Te dei mano ki bala peniap ya u Jisu don ki boong baki de ki jiu pat hakabor jong no pat hakabor jong ka rom. Te kane kas history ka long biang kumne ngan su ya thu api ka story kalong kumne ya u Jisu la peniap taka rom ringkat bat ki jiu ki Pharisee badai ki Kristan ke baning kong la peniap dakane ka hima rom lene hakabor jong ka. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I walk with you wherever you go, through tears and blood. I'll trust in you. I'll believe in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. The reason that I live, the reason that I sing is all I am. We worship you. I will worship. I will worship. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. Tegani ka pagan rom kala peniap ya ki Kristan ke ba ningkong kum hakapor jong u Nero ki babun ki Kristan ki syathang lene ki babun ki Kristan ki sya basang hagi sing lene pelekai bat ki sing kum tatater bat ki babun ki Kristan ki sya penistom ben daka ba pelekai bat kini ki marat klau haki kemut kalong kum ka jing pej kai lene kum ka jing kalong bet kum ka jing pej bernia haki to ki por kani ka pagan rom ka pelekai ya ki Kristan haka
bat kimrat kemut kibabun ke Kristan kila sya penyap hagini kimrat namar ba kene ka rom menchwa ka penilak kai dak kini ki Kristan ki ba maki kila kem bat ki set ha to ka jaka bat kibabun ki pagan nane ki to ki we ki nong mane blai thau ki ya pej kai ya ta ka jing pej tom ki Kristan ha ka to ka jaka kan long bej kum ka jing pej la kai football ha to ki por hende ki de ki breu la pelaj ta ki sing bat ki sing ki la penyap ki bat ki babun ki rokom pensistom ya ka kane ka rom ka le namar kane ka daw hang ni ngi song thu kane ka long bej ka kum ka history te nadu ka por jong un Nero hadu ka por jong u Diocletian ka jing pensistom ya ki Kristan ndrei andala mi uneus Konstantin pat u klem penyap syu ya ki Kristan ndrei u penyaklelang bat ki ni ki nong mane blai thau namar kane ka daw natu ka to ka por ka rom kala kasayo bor bat kala long ka balang harom ndai menshwa dai ka balang harom ki don haki bun keleng ki jaka ki balang ndai namar ba ka rom ka kem ki ka penyap ki te namar kane daw ha kapor ba uneu Konstantin ula penlong ya ka himarom kum ka rui ka ba lajlu klem penyap syu ya ki Kristan kila ban ya don haka kila ban ya syakuri handai haka bor jangu te hadin suki ki kelalong ka jing klelang namar kane daw hadu mentaru kalong ka jing klelang te nginum la ban itu iki tang dadangi pe tang dalaki kmat dai dadangi pule ya ka Bible hi ga thu te namar kane daw ka jabiang ka jing pensistom ya ki Kristan haka por ka jing silsar chong kane ka pepal rom ngelabang no hagi to ki por basan syar dau puf tene pepasi te hagi to ki por ka long biang ka dark age lene ka middle age lene ka juk pedeng te ki babun ki Kristan ki sya penyap haka bor ka juk ki himarom hande haka bor jong pup u pepasi udah ki babun ki Kristan ki basisha ki sya penyap haka bor jong kane ka rom te kane ka debet history dai banga isi iki lene bisni iki handai ngi thu ya ka history ya ka bala debja lene ka bala debja dai namar kane ka daw kinong tho history ki ong ba ka balang rom kala pen mi ya ka snam ka ba klempop khambun ban ya kano ka tna trekam ka bala judon hapadeng ukfon menreu on bu jing kli daw no protestan ubadon ka jing tip ka ba biang syapang ka history te kane ka long bit ka history ya ka bala tho la record pat ki babun ru ki Kristan ki bala syapan ya pa kane ka hima te kane ka ju hi ka hima ka bateng biang ya ka kom long jong ka kum ba Bible ko ong ha kitab jing pen pau kan pensitom biang ya ki Kristan ki basisha te ka history ka repeat ne ka jabiang te ya kane nga try ngi dai ban so thu ya ka pa ka Bible ki thu namar ba ka history ka repeat ka jabiang namar kum ha ki por jong usem Nebukadnesar ya ka ba ka hima ka ba klan bor bat ka ba don bor kala hukum ya ke breu bakin dai ban mani ya kata ka dur belai thau ya ka ba kila thau te ginu ki bom mani sya pensitom te kum juru ha ki por basan sar la kini ki sim pegen la ne kini ki sim mani belai thau kila pensitom benya ki Kristan namar ba kim ngech haki la ne kim ko ngu haki namar kini ka daw la kim ko ngu kemut kin sya pensitom bat kin sya penya haki de kinong sensar ki balong kinong sensar pegen la ne kinong sensar nong mani belai thau te kum juru ne u pepasi la ne ngelabang no u puf menchwa hakar kom sensar jong u kam ba udon haka balang jong Jesus Christ hendai
ulong bersyukur upanyap kita ki ba bom ko ngu ya bat upanyap kita ki bom ngit ya ka jing hikai bakala jong ten mar kan daw ki Kristan ki babun ki sap penstom ha kita ki por middle age lene ha kita ki por juk pedeng la banong ten mar kan daw kene ki ju ka hima ka ki singi ki ba khadugru ka ju ka hima kan thau biang ya kan dur jong ta umar klau bat kan pha mani ki jaj ben reu paro bat kinu ki bom mani ha ka dur jong ki ya ka bagila thau ken sap penstom lani haka hukum jongki henry kita ki ba don hangne kita ki Kristan ki ba shisha kita ki rukhut ki ba shisha ki ba sumari ka hukum jong blai bat ki ba nge jing plau jisu nge ya ujisu kini ki long kita ki Kristan ki ba shisha ki ba sumari ka hukum jong blai ki bom mane ha kita ki breu lani ki bom mane haka hukum breu lani haka jing kai breu henry ki mane ya ka hukum jong blai bat ki nge ya blai te kini ken sha pchitom ha ki ju ka hima hagi singi ki ba khadu te kani kam dai banga penting ne kani kam dai ka banga ngapen yasniu ne kani ka long back ka history ngile ban tip ba ka bible ko ba kata ka hima ka ba sao ka long ka ba klan kat kanar bat kan telet lene kan nyurot ye ke boro te kum tahi ka long te namar kani ka daw ka history ka ong biang hang ne ha Ecclesiastes lanok bani kong dekat ke bakandai kata ka bala long kata ka ban salong berkata ka bala le long kata ka ban sale omdon ke bathamai hapo kasengi te phi kini ki hima ki bala julong ki basan sardan bor ki bala julong ki hima ki ba thok ki basyukor ki hima ki ba yele psha ya ka hukum jong blai lene ya ka mon jong blai te kini ki ju ki hima ki ba penstom ya ki Kristan ki ba hagi singi ki ba khadu kini ki hima ka ba sao ka ba beteng biang ko ba ka bible kong namar tang kini ki sautle ki hima ya ka ba ka bible ki thu un sa pendep hak ki ke baro hadu kejat te mentang la don hapo ki kejat namar ka klik siar ka de ka Babylon ka Shaddam ka rupa ka de ka Medo Persia bat karnong ka de ka Greek bat ka nar ba ka de bertha ka de ka hima Rom te ha ka ne ka hima Rom un pendep ki ke baro bat ka jing sensar jong ka kan peteng hadu ka bakut henry ublayun sa bishare kini ki hima baro ban sa pendu ha ki singi ki bakhadu ka ba ka bible ka thu ha kitab jong Daniel ka nong ka ba ar te ka ne kam dai ka ba nga shu thau shu antat kini ka long page direct na ka bible lada pisang thu lada pim sang thu te ka ban sang thu henry ki ba pule ki sang thu ya kane bat ki ba sangap tane ki ba wat ban tip ban sang thu ya ka balja ha ka history ha ka jitulpa te kumtahi ka ba satna de yanga kalong bangan lek pule sipang gini ki jingtulpa nga kwa tip e sipang gini ki jingtulpa te ka penlong yanga bangan lek wat gini ki jingtulpa lane lek pule te ki don hi ki bangla tip ki don hi ki ba ka ban sang thu henry ki don hi ki ba ka ban sang thu henry ki don hi ki ba la sang thu te ya kita ki ba la sang thu te ngin ya thu andai ya kita ki bom pat sang thu te ngin yai wat di kita ban sang thu uplei un pen pau ya kita ki ke boro ya ka paula tho ya ka bible la tho bangin tip om namar ba la tho ha ka ban chu bu kai ha kan dong lene ban chu tho tangkum to la biang rei uplei ong ba la tho ya ka ndaga ban ta ban pen pau ya ka ba uplei thmu ha ka mon jangu bat ya ka ba uplei la tip lupa ya ka jingle ba ka jinglong te uplei ong ba ha kita kiba ula ai bor ban ya thulpa kinya thulpa ha kita kiba hikai ken hikai ha kita kiba yalap kinya lap ha kita kiba kumta tater ya ka bible ke thu ne ublei ong te hangni nga shu ya thu ya kata ka ba nga tip bat ya kata ka ba nga so thu te kat ba nga dang yo ka por kat ba nga dang la ngan ya thu andai ngan ye peteng kat ba nga dang la te kat ba ublei dang ai bor te hangni kalkut prolog te ngin sa ya shempar sakwe pat ki video ha ko por ko bleshi buni pi ko pe ka video